Hadian bagi badejing de daki kali lani ki van vendor kentop ya ki bade madan haka janme jang ka khatwai tari urumpang araja arpusan kila penpau ya ka jingsngau dew mensim bagi la syak hanglat ban penyang dukan ha Shillong Recreation Ground Trust SRGT parking lot polo na ka banta ka rensan roi u at sharon u no roi bapau nam ka perthai ka ban long menta ka janme ka khat ar tari urumpang araja arpusan ha Jawaharlal Nehru Stadium Shillong Kumban syukudau kawai na kilong kami haka janmet jong ka khatwai tarik urumpang araja arpusan kalapan pau ya ka jingsha khanglat ban dejing de bat ban kenno baka dehi na kalyang ka company book my show bat ban pen pau bagi try jaka kim don kanu ka jing persya kani kalapan long ya ka kunhon u Shillong Mail haka step jong kani hi ka sngi ban lej mi sya ka office u ba dani pariat u secretary ka SRGT ban wat jing tep halor ka te ka jing ot ki ba dejing de henry na ka jing bom don jong u ka kunhon Shillong Mail kala yo lat ban yakran tang da ka phone call Hakaji kran uba dani pariat ulong baka jing ai jingbit lani ka no objection certificate ka daybet tang yakin nong song dukan ki bala don lupa hakatege jaka bat kam don ka jing ai NOC shaki we pat ki bana bar ulong ru baki don bun ki ba pan jingbit ban bu dukan henry kam long ka besok ban ayaki Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus F ka plus F haka bam bangi bam dunaki eki batte ye kamet Namar kata habat thiru atau khau kamlu ka umpnyang ka dot pet ya ka sharp plus F ha ka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dor jing ki mar bam ka jing ma lani ka rukam shed yaki. Balehi banai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar bam modon ka sharp plus F menta ka sngi. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya